Hallelujah, Yeroi try. Ai kuble je pi baro. Ki loki jor, ki para bengai, ki Pakistan baro. Ki bala ban yos ngau leng ba kanika channel. Ai kuble je pi baro. Ki paralo, ki para bengai, ki Pakistan. Ki ba ban yos ngau ye kubor na wege por se wege por ha kanika channel. Bat kane kalong ka sngi ka banengkong snam la si pelap yos ngau ya kane ka khobor ka ba kwa banai sepi ki bait ki jong try kapusan ya ki sngi bat ya ki snam kapusan ya ki ayom jong ki sngi bat ki snam ta banga kwa banai ka jing srok ha ne por ai kuble snam thmai basuk ba kmen ni pi baro ka snam ka bembenta ka bengidon ka yat man ka sngi man kita yo man ki benai but man usnem but sisnem kalakut ki ayom ki sngi but ki snem ki yat klem senga ya ki bau blehi labo amdan mono balaban khang ya kini ki sngi ki snem baro ha ka ba ki yat na ke por se ke por ong ke kitab Genesis iwe katsau ka snem ka de ke por ka ba kentop nado sitrik ukala lengkot ha do lai pwe unopra ka deru ke por ka ba pendap ya da ka sisin ya tawer ka pertai yalade ya ka lengwer jong ka sngi kumba lais pa nrepo san sipawasngi kasnem ong ka dictionary shanhi kamat ka baneng kong ka bang kwa ban penpau ka negapor kalong ka ne pusan perkat ya kabala lejno pusan bat perkat ya kabala lejno kalong ka babhas ka di ban pet sadin ayung ilale kumno ngila kumno ka way ka ayom ka sngi bat ka snem ublay la bu jing kenya ki kam ki kti baro la bhane la snu to kan mau to perkat ya ki snem ong ka kitab Deuteronomy lai pu ar kalen nong ka dekat ka ban nyau to kan mau to perkat ya ki snem haba pusan bat perkat balada ngisem yalade bangi bakla ni day ban pen bet ban pen bhak nang ban shem ya ka jing sngoba hakmat ublay ada shem ba ya bakla para breu ya panmap iwei pat ka shiti ka menengkong yones lendong ka menengkong kendai ka dekot ka baong ladangi plai ki pop jongi ulong bayai ne bar bahak ban map ban map no ya kita ki pop jogi ban penko yengi na ka jing bam hok baro kabadon ka sim ban pusan bat perkat ya jing le ki babakla bat ka bawan sya ka jing ngau si beriu blai ka wan ka jing map nau blai u Petrus layat na ka negalenti na baula len yau Jesu lai sin Matias katsau gala nakat kat ke nyau pu ar ke baong kumne te kumne ru tau sier la riu arwat te u Petrus ula ken mau ya kata ka tin ka bau Jesu la ong hu manshua bau riu usier arsin men len yanga laisin habau la pusan ru ya kata ula lenyar kabas ngau tu ia ka jingle bomday bat ka bakala ka bamut ka wan ka jing map now try ublay ula pendan kam kraw yo Petrus ha ka kam ka bautre hadin bau lapan map now blay kapusan ka baar pusan perkat
ya ka ban sawan. Kani kalong kajing penken mau ban perkat ban pusan ya ka ban sawan. Barabor haga basdang snem thamai. Kajudan ke jingkut jimut ka thamai. Ban tre kambha ban le kambha yaki eke baro haga jingim. Haba ka wega snem kala lekno. Ka lek shabam jukut. Bat kala kateno. Ya kisnem kibade ban im. Kisnem kibala lejno kilong kajihi kairu yangi ladangi nang ban pusan. Bat kwa ya kabakamba. U Elihu kun u Barakal u don kajihi shempang ya kata u laong haga kita bujub. Lai puar kalau nongkat dekat kebanyo. Ngalaong kisngi kidai ban kren. Bat ki babon snem kin hikai ya kajing start. Kaba kraw tam ha kajing imbriu kaba deban pusan bat ban perkat. Perkat ya kaktin ublay. Watla ka snem kala lejno Henry ai bakaktin ublay. Kan yaisa ne kan nang kam kraw ha kajing im. U Joshua Hashua bagi kun Israel kilesa silang Jordan. Ulakan tuiki bakin pusan bat perkat. Ya kaktin ublay. Joshua iwe pra. Wat ai bakan nega kitab ka hukum. Kan jano naga sentur jong me. Henry men yai perkat ya kasen yasni. Kenang ba men yo sumar. Ban le kat bakum ya baro balatho haka. Nabakumta men roy hakalenti bat kumta men manbha. Kiba pusan kiba perkat senyasngi ya ka hukum utrai kin seiso halaka ayam bat baro kabaki le kan manbha sam banengkong lenong katekot ar bat lai kapusan kabalai bat kande kapusan kabakadu pusan perkat ya rengkat bat utrai. Kajing ya nanti hagan kajing em lada kabala let ne lada ka banwan kanam don jingmut ruem lam dang ya rengkat bat utrai. Habang ya rengkat bat utrai ki ayom ki sngi ki snem ki benai ki snem baro adaptang da kajing kemen suda. Laduk larang li lada long kumno ru ha kajing em. Hagi saw ayom jangkat snem. Kijing kijing ele, kijing pangga ni stom, kijing kemen, kijing sengausi. Kawai pa kawai kabangila ban shem kalong. Kumbaking ya kaling haduriaw ba jingim. Teng sengau kumbakaling kan ngam nekela hapdeng duriaw. Henry habayaj baru try. Boy bet syasilang. Kawai pa kawai kakam ka jingim. Kadai kikti jong try. Udabit hagasam sispa sapo ar. Sispa sapo lai. San uang. Ngakan mau yagi sngi ke bamenchwa. Ngaperkat yagi jingle jome baro. Ngapusan yaga kam kikti jome. Kum ke bala sispa jong try. Kum ke ba it yaw blay to yai pusan. To yai perkat. But pin pin pek yala de marway. But pin shem yala kajiya lenti. Piyat ne em rengkat berutrai. Ne piyat la kajong mon. Lada piyat rengkat berutrai. Kajing sengau tu bakin jaman sim kasyai. Haka donut yang pi. Lada piyat pilek ke bom deru. Kasyai haka mansim ke donut yang pi. Lada pi shem ba pimle ya kabadai. Kela ke bemut pai sutrai. Lada pi shem ba pile ega babah. Yai im kumta. Bat nang penjana sisu ila ke jong ke jingim. Namarkat ngedang don haga nega pertai. Ngiyai lenti. Ban penjanai ya ke jingim man kapor. Ondala kut kasngi ke senem ke bau blay labu. Ban yo tiat lembat uha ke jingsuk. Klem don jing arte tini ruem. Ban poi bat ban yo ya ke jingim bom jugut. Nabang ila long kita ke balangit ke tin ublay ke ong. Bangai baro hau. Onam jatsu.
Unyo ya ka jingem bam cukur utran kerku. Ya pi baro ki bios ngau ya ka neka jieslok. Na kebentangan neka posan. Ya kisngi bat kisnem baro. Na kebentangan puram jengu. Amen bat amen.